Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka executive member ka bapet ya katanan IT jong Khasi Hills Autonomous District Council ka Congress Mary Kharpuri kala pensyai ba kamsim laong ba kadon ka jingjak klip jong kikor komputer ko malapau ka wei ni kilat pathai khubor hinrei bakalapan jingkhen ni ki officer jong katanan ya ka balayo menta ha ka bakidon live huwei tili kikor komputer ki bedang trekam bat ku makhat ar tili ki berada bandi lilang Te nakaling ka chunga na wana kama chumpi ki media hagani kasngi shibenta ka banga kwa nakaling ka chunga pan ajin pinchai kandiat hadin ba lami ha ka wake news ka ba jaklep ki computers na ke HADC te nakaling ka chunga kum ka EM in charge shong ka IT na shuko abin pinchai hangi ba klem jaklep ki computers Rekat kum kajing pensyai ke jonga ro haying dorbar din kini ka dorbar ka barang syudam ngala pensyai ba ngaklem yo jingkhen omde ba jaklep ki computers te nakaleng ka jonga kum ke iem ngasukhia ba kan mi kum kan kene ka kadien ba jaklep ki computers na ka KHADC ba nakaleng ka jonga ro ngam kwa he banong man penjab boro menu no mo namar ba hoy Lese ki klempat la banai ke jingkhen yang ha kapor ka pabyang ten repat ha ni ka kantipat hadin ba lami ka tu ka supplementary question hapo yeng dorbar te ngai khoble ya system analyst ka ba ila pen kaloi ban ai ke jingkhen changa ban ka liang ka jonga ngala yo ya ka statement yang ka jonga ru ngala sngo hun ngala sngo comment namar ba nakaliang ka chong ka department ki la shim khia banai ka statement ka chong ha te ngam dan ye hi shu banong de tang ini khandiat banga ko pa penchai ba ka khlem cha ka we ro ka computer na ka department nakaliang ka chong i system analyst ila de ba ka statement ko babyang ha ba de bat ki tiar ki tar ki ba don ha po ka department kham ta me ki computers ki don adu mental like hu itali ki ba nginang pendan kam but khalar tali ki ba la de auction te kibe ro kidon ki bangila de auction line no ki bamde ki computers then re kan e ka specifically with take ki computers kat kum ka jingli ka bangi yo apo yeng darbar te nakaliang ka jonga nga shuko abanong hangne ba kapdan kanu ka jing jaklep namar ba kila ai ka jinghen ka babyang kila ai ka report ka babyang te nakaliang ka jonga ro ngalas ngohun bat ngangit scam ba hadin hapot ro ngangit ba ki kam ki jam mai dei bat ka department ro kin long ti ba be ki barenti te nakaliang ka jonga tangita